baro. Muntaga singi kadega singi borom jong ka Maria jong ka Fatima, Our Lady of Fatima. Kini ki students sunguba Google but pet ka jihikai ka Maria kala ai ya ka parthai baro ko we. Muntaga singi ro don bun ki Catholic jingi na ka parthai baro ko we ki duai karpang ki jing duai rosary banyo ka jingi sailam jong ka Maria ha la ka jong ka ying ka sem jingi te mo firu wat klet ban duai kham karpang muntaga singi te na ka gospel kat ko Lucas kala nang ba ar the card saupo u khulong ula nang san but nang klein ula dap daga jingstat but ka jinga e uble kala shong sa hau nega desha pangu Jesu kumjuro kala nang sanpo but sanpo we u Jesu la led pai but kisha Nazareth baru la kongo yaki ka kami jongo kala bu jingkan mau yaki neki boro baru Jesu ula nang san haga jingstat but karata but ha ka jinga e hakmadu uble but kibri but naga daw in Korea ganeki ingesem bokwet Holy Family of Nazareth bale but uni kulung ha kanek apo kanek ingesem aba udon lang rengka bat kikmi kikpajungu unang klein udap daga jingstat jingaye junguble ulanang san daga jingstat bat karata ka jingaye hakma duble bat kibriu ko longkmi longkpabayin kane ka kamram jimpi ni namong ka school kan sapet neng in pasha boarding ne no ha kayin ka samjingi but kini ki khun samla but kiwe ki khun baror ki basngap yanga u Jesu ula kongo sngap la thang ne ula kongo ye ula ye kongo ye ki uble u kongo ya kini ki bri arngut to perkar mfi ni kamstan banya uble lada uble u kongo ya kibri to perkar kalale ke jingkar ko ba mangi kibri abangi kongo ya uble ula hai ni imipa but what let's start what singap ki parlo what pai sino ba hikai kulmari phi Jesu ai kanuksa kanu ka singi phi hab aga jingpan shoi ba nam kongo imipa kan mo kan ka jingpula mata singi Jesu la kongo yiki but namo la kongo jingklein jingstart jingaye junguble te don bok ta singi por Jesu umran kini ki jingbam fast food ne jingbam junk food tagada u klein manta ki nego po lockdown ngila sungthu kumno ngila ban im claim ki to ki jingbam bakulmar mo te ki to ki samla ro ki bapan khre ban ye tho ko ban pun kan mai fi what up ya ka virus ne kane covid kan do no re shua kane phipan khre la de what arthatin ublem sa korkuyi fi bat ke inge semba phila mut ban sdang thumai ble lamba ga jin sailam janga Maria theisati sa korku ka dai fi ha ka teng pa baru kun baru men simba koit la shairu